Paralok, ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka channel ka jong ngi, te mynta ka sngi mo ngin sa ïa pyni ïa phi mo, ngin ïa kheit bad ngin ïa bam ïa u sohpyrshong. Kumta ngi khot sngewbha ïa phi ki paralok ba ïeit ïa ki jong ngi mo, kiba la ju kyrshan ïa ngi mo, kiba la ju leh sbun ïa ngi mo, da kaba phi la ïarap ban like, ban share, nangta ban subscribe. Te lada phi kwah ban ïa bam ïa une u sohpyrshong mo, te lada phi sngew lait por mo, ngi ai lad ïa phi bam katba phi mon mo. Namar une u sohpyrshong jong ngi u soh bha mo. U soh ruh ha ka shisnem u soh arsien. Ha ka shisnem u soh arsien mo. Te ha ka por lyiur, ha ka por lyiur nga tharai to ki por bnai ba hynriew, ba hynriew lane ba hynriew, ba san ba hynriew kumto ruh ngi ïa ïoh hi ban bam, nangta kum ha kine ki bnai synrai, nangta haduh ki bnai tlang mo, la ban ong naduh u bnai ba nyngkong, ba ar, nangta u bnai ba 12 jong une u snem barim ruh mo, ngi dang ïoh ban bam ïa une u sohpyrshong. Te paralok, lada phi ju sngewtynnat ban bam ïa une u sohpyrshong, wan, wan, ngi ai sngewbha ïa phi paralok, wan mo. Te lada phi wan shane ruh phin ïa kheit hi, phin ïa kiew, phin ïa kheit mo, phin ïa bam, bam katba phi mon mo. Ngi ai kylluid mynsiem ïa phi mo, artat ruh u long u soh uba long dawai mo. Ki don kiba batai, nga ngam tip la u long ne um long, tangba ki don kiba batai mo, hana, lada kito kito kiba don jingpang stem ruh mo, lada ngi lah ban bam man ka sngi kumto, ym dei ban bam bun kein, ha bam dawai te ha bam tang wei tang ar kumto ha ka shi sngi. Te un sa ïarap hana mo, un ïarap. Te nangta ha ka, te nangta u long dawai ruh ha ka por ba ngin ong no, ha ka por ba pdang, te pdang ki khongdong jat, ki ong no. Pdang. Ki ong pdang hi. Te mut ha ka por ba pdang kitu. Te mut ha ka, khamtam ha ka por tlang mo, kitu kiba pang kine ki khongdong kjat, nangta mih jingpdang teng teng shane ruh mo, shane shane. Te lada ngi tah da ka um jong utu u, itu, ka um jong utu u sohpyrshong mo. Te kan sa ïarap kein, kan sa ïarap ban pynkhuid ïa katu ka jingpdang, nangta kan sa ïarap ban pynkhuid kitu ki dak kiba long pdang. Thohrew, thohrew kum utu u sohkhi, sohkhi tu, kum utu u sohkhi ba la tymmen, kum u sohkhi abho jong ngi shane, ynda la tymmen long pdang bha. Tip, sohkhia, sohkhia, sohkhia phi ne tip nga, sohkhia ngi ni da la heh ong. Long pdang ho. Te tang bun sien kum kine ki khohwah jong ngi ha ka por tlang ngi shait, lada kam duna ba sum ong, la duna ba pynsum, duna ba sum se, duna ba sum de, de pdang ki, pdang ki long kitu sohkhia. Ta se, ta se. Te une u sohpyrshong un ïarap ban pynjah ïa kita ki khohwah, khohwah, ki ong khohwah hi. Ïa ki khohwah sohkhia tymmen jong ngi mo. Te utu u sohpyrshong un ïarap ban pynjah ïa kitu ki khohwah sohkhia tymmen jong ngi mo. Sohkhia tymmen. Nangta ïa kine ki ngap sohkhia jong ngi ruh mo. Teng teng don kitu por tlang em. Sa long sa mih nangne nangne ruh mo. Long kumtu sohkhia tymmen hi. Sohkhia tymmen. Te lada phi pyndonkam ïa une, lada phi tah mo, phi tah man ka sngi, khamtam ha ki bnai tlang mo. Dang step shisien, janmiet shisien, khlem pep kitu ki jingpdang, kitu ki jingmong ha kiba don ha ka ngap, ha ki kti, ha ki kjat, ha ki khongdong kjat jong ngi, kin sa khuid. Te dei na kata ka daw u long dawai kein une u jait soh mo. Te mynta nga la poi artat hi ruh hangne. Oh, la hap ha. Oh, ki sim ruh ki wan mo. Wan. Ha? Ki don ki sem, ki don ki, he? Okay. Ksem. Simrit. Ki don ki, ym dei ki simrit, ki dei ki sim. Ki don ruh ki sim pait puraw phi ki ïa wan ban bam ïa une ka bha kein ba ki ïa wan ban bam mo ïa une namar sngewbha bapli ki sim mynta mo. La duna kine ki dieng ki siej mo. Haduh ba ki la sdang kyrduh wat ma ki ruh ki la sdang kyrduh ïa ka bam kein nga lah ban ong mo. Te nga sngewkmen shibun mo haba ki la wan ban bam ïa une u soh jong ngi mo. Te ka bha shibun ba une u soh mo namar u ïarap ruh ban ai bam ïa kine ki sim pait puraw. Phi tip em ïa ki sim pait puraw? Ba saw na thyreit te. Na thyreit. Ba saw. Ym dei na khlieh, ba saw beit na tdong. Ym dei na tdong. Te no no. Ba saw na jingshong kein. Ring ngam ta. Pyrshang, lait se. Ring se, ring kuma. Ha. Baring. Ha. Ari, klek hap leh se. Dam sir ni khat na. Jalan puta. Lait nga da kuding. La. Ha? La jong da hap. La, ïa hap te kat phi te. Ha? Oh. Oh. Lam long plam ne bha do. Thet ba pla pa tlun phi se. Thet ba pla tlun phi ho. Ba im kein phi. Ha? Ba im. Im ruh biang, bang. Thet ba pla tlun phi. Tem. Pe kite. Pe ka ma. Hap. To diang tu. Ai ne. Diang, diang tu. To diang tu. Jing ne. Ap sa nang nang si. Ha. Diang no, ya. Ha. Ya. Ha. Jrong ho. Ha sngap, phi ïohsngew ne em ïa kata ka sur kaba ki ïa pah, ong, puraw. Ki ïa dom ba nga wan shane trai ba nga wan pynwit shane, mo nang tadau ki ïa pah, ki ïa risa, ki ïa kynhoi mo. Oh, to ap shiphang mo. Oh, sim pait puraw ap shiphang. Lada phi wan ruh kan ym lei lei mo, ngan ym pynïap ïa phi. Oh, shisha lada wan ki ruh ong pynïap kan. Shisha beit ba kin bam ngam ju lei lei mo. Te sngewbha shah ïa nga tang shiphang ba ngan kheit ïa une u soh hadien kata mo ki la wan ïa bam biang ko sim pait puraw. Te. Ita. Peit hangne paralok u soh ba hangne peit phi ïohi ne em. Mo. Soh ba hangne peit. Ine. Ngin leh kumno mynta, ngin kheit shuwa kein ïa une mo. Peit hangne ruh phin ïohi. Mo. Da bam teng teng te nga sngewbang hi ban bam ïa une mo. Trai da bam man ka sngi te nga ñiah hi ban bam man ka sngi te. Tang ba la slem ha mynta ngim ju ïa bam shuh duh mo. Ha? Slem ha mynta ngim ju ïa bam shuh. Slem ha mynta. Ngim ju ïa bam shuh, ha? Te nga tharai ka biang ba ka sngi ba ngin ïa bam noh ne phi ong noh. Ha? Ha? Namar ba ki paid puraw ki la wan ne ngi dang ïa kynmaw ïa kine ki paid puraw mo. Te ka don ruh ka khana khyndiat shaphang kine ki paid puraw mo, balei kito ka jingshong lane na tdong lane na thyreit lane mo ka long saw kumto mo. Te ka don eng ka poit mo. Ka don ka jingïathuh khana khyndiat shaphang kine ki sim paid puraw hana ba don uta uwei u tymmen mo. Te u dei u tymmen ruh uba bam kwai bha. Te namar ba u la bam shibun shibun ïa ka shun te kane ka umbia ka jong u ka la long ka la long saw kein, long ka la long saw shuwa palat kein mo. Te ha kawei ka sngi mo u leit biah nangne na jingshong jong kane ka paid puraw kein mo. Ïoh lehse u isih ïa ka ba kam long ïoh lehse ka kam long khusbi tharai kane ka sim. Te u biah shisien biah te na jingshong na thyreit na tdong em. Ka saw beit, ngan ong beit ka saw beit huiñ kein. Te duh kata ka por mo ba kane ka paid puraw ka don ïa kane ka jingshong kaba saw haduh mynta mo. Jingshong haba phi peit phi la ju ïohi ne phi Phi la ju ïohi ne em ïa kane ka siem paidpra ba phi peit na jingshong mo na tdong jong kane phin sa ïohi mo ba ka long rong saw mo. Te kane ka siem paidpra ka dei ka siem kaba pariah kaba ngan ong mo kat shaba ka bleit mo ka pa, oh, ka pariah bha kane ka siem ka shalak ka pariah parian ka pynah bha mo. Ka enjoy bha kane ka siem paidpra mo. Te nga sngewkmen shibun mo ba ki la, haba ngi i ba ki la nang ban pyndonkam ïa une u soh jong ngi mo, ki la nang ban pynlong jingbam. Te ka bha shibun ba une u soh ruh u soh mo. Ngi ot mo, ot na khongduh. Ïa une ngi la dep ïa sait mo paralok, phi hap ban ïa mar syngkhied, phi hap ban ïa sait mo. Te ngi ot, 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 ot. Dep ot te ngin ai sumken, ai, oh, ni sumken. Ne, sumken ba dep grind mo. Peit, to ai ber duh. To ai, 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 ai. Ai mluh. Ai ka mluh, kane ka mluh. To, khleh noh, khleh, khleh, khleh noh khongduh. To, to, to. Bang ma paralok. Pangat, pangat hi kata. Ma. Lada ba jew em. Phin ym lah ban bam lada u jew mo. Ngi shu ong long don bok na ba u long um dei ba jew te ne. U jew kein malu mala, u jew malu mala, u thiang ruh. Long ha kajuh por u thiang artat long u jew artat de. Na. Ka daw. Te paralok, ka jingïabam, te paralok, ka jingïabam soh jingïalong tang kumne mo. Te kumta ngin sa ïakynduh bad phi sa kawei pat ka video mo paralok.